ni kaseng kan thai sau sompe lengkat ke jengya don lang ki seng balang di bakan thop di badon hapo sau sompe kan thop ke HYC FKGGP ke SU bat ke HUM ta halor ke jingja ke balaje khalai terik au ne ubenai bawe urang ba uba nakasnong lang semput ubakar ubalatmu banle be jot ye we khana ibadang khas nam karta te halor kane ni kum kiseng balang hapo jong kadong ni da penram jor ba kajingle ka jong une uriu thang snam kalau long bean hakmat ke em lang kasalang ba hakmat kari bat ka jaj pandeu hi baro ko we te kumta nakaliang ka jongi ni penram jor ya ka jingle ka jong u bat ni da kerpatru ya ka liang jong kaan ka boran ya ka ba kan da thau kan da wo ba ha bai dei bat kan ka kam ka bala jia ha ka khat lai terek namar ba une urang ba dai tang ha kan ka sen ka bani kong hen rai la bon sen u bala thmu ban le kum kine ki jat kam te kum ta ka an ka dei ban siam khe ban ai ka jing pan saja kat kum ka an bana ka liang ka jongi ki pe para snong ki para thang ki para dong ki para than khanang bangin yo ban chong suk chong shangan hala ka jong ka snong ka thau hala ka jong ka dong bat ka than te kumta sa sisen pat ni da karpat jor ka liang jong ka bor an ya ka ba kan sim khia bat kan da bisar ba kan nom dei ban ai jamin kloi ngila banong hai bai dei bat uneu breu khanang ba kan nong ka jing skan na kamta ka em lang ka salang jongi ka dong ka than hi baro ka wai